long kaei kaei ka jingkmen khamtam ïa ki paidbah ïeit football napoh ka thaiñ Mawkyrwat bad South West Khasi Hills District hi baroh kawei, hadien ba ka sorkar jylla ka la mang haduh 90 lak tyngka na ka bynta ban tei jaka shong peitkai paidbah hapoh jong ka Mawkyrwat District Sports Association Stadium ha Mawkyrwat. Kumba long mynta, kane ka madan ïalehkai football ka dang don tang ka jaka shong jong ki VIP kaba tang khyndiat eh, bad kam pat don ka jaka shong jong ki paidbah nang ban peitkai. Kumta ka jingïoh ïa kine ki jaka shong ïa ki paidbah kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki paidbah riew ïeit football hapoh ka thaiñ. Ha ka jingïakynduh bad ki nongthoh khubor, u MLA ka Mawkyrwat bad Myntri ka tnat PHE ka sorkar jylla, u Bah Renikton L Tongkhar, u la ïathuh ba ka mang tyngka ban trei ïa kane ka gallery ka long kumba 90 lak tam, bad ïa ka tender ruh la dep ban aiti ïa u kontraktor bad shen yn sa pyntrei noh. U MLA u la kyntu ïa ki engineer ba ki dei ban peit bniah shuwa ba kin pyntrei, khnang ba kan ym long kaba lehnoh ei ïa ki jaka, namar kumba long mynta ki don katto katne ki bynta kiba hap ban pynpra noh namar ka jingbymbiang. Sngewtynnat ban ïathuh ba ha kaba ïadei bad kane ka stadium, ngi la shim khia ban buh ha ka priority list jong ngi ban wanrah bad pynkiew ïa ka jingïalehkai kane ka dong ka thaiñ da kaba ngin pynbha ïa kine ki madan. Hooid, ngi la ïoh katto katne ki madan kaba ngin trei, te hynrei kane ka dei kaba kham heh, katkum ka dei ka jing sanction kaba mynta na ka liang ka Sports Department ka la sanction, la dep khot tender, la dep allot ruh ïa ka kam, bad ka dei kumba 90 lak tam ïa ngi la ïoh ïa kane ka ban shna noh ïa ka gallery jong kane ka stadium. Bad sha kata ngi don gallery tang khyndiat, kata ka VIP gallery, ïa kaba kam don jaka ha kane ka madan ban shong ki nongwan peitkai. Ïa kiba lynti na ngi la dep ïa kane ka gallery kaba ngin sa ïoh ban trei noh, kan long ka jingmyntoi kaba ki paidbah kin don ka jaka ban shong, ka jaka kaba bha ba kin shong ha kaba ki wan peitkai. Te ngin sa shna, trai kaba kham biang ka dei ba ngin shna opposite ïa katai ka VIP gallery, ngi la don ka VIP gallery sha katai kawei ka liang. Te kan kham bit kaba kham biang ban shna sha kane kawei ka liang. Te dei kata ka shong eh ha kine ki engineer ba kin peit ka ban plan bha ba kan ym don ka wastage ïa ka jaka ba kan biang ka rukom shna. Ban mang ruh ba hadien da shna biang, da ïoh skim biang ruh, kan ym wit ba shna, kan ym don ka jinglehnoh ei. Balei nga ong kumta, namar mynta nga wan mynne ban peit hangtai, nga i kumba ka don ka jinglehnoh ei ka ban hap ban pynpait ïa ka jingtrei ïa katai ka VIP gallery, namar ba ka rit eh, kam ngiam briew ba ngin ïa shong, bad ka ïa separate ruh, ka ïa khlad kawei bad kawei. Te mat ngin ïa kren ki nongïalam jong ka MDSA ba ïa ka donkam ban pynpait ïa katu da ka ban join lang, khnang ban ïoh ka jaka ba heh lane ban extend khyndiat, te ka don ka jinglehnoh ei. Te nga shu kwah lypa ba kane ka bynta ka jingpyntrei kane ka 90 lak tam, ai ba kan ym long kumta, kin shna kata ka dur ba lada ngi ïoh biang hadien ruh ngin shu continue nangta, ba kan ym don ka jingpynpait ka jingpynpra ïa ka jingtei, khnang ba kan ym don ei ka pisa sorkar kaba yn pynlut na ka bynta kino kino ki infrastructure ïa kaba ka government ka ïoh pyntrei na kawei ka por kawei pat.